kadai tek hadin shitayo naru balap hakhmat jong Raja Raghuvanshi baka kuram jong u ka Sonam Raghuvanshi ka leit pyndem no hakhmat ki PULIT. Tang kata ki PULIT kila yoru ban kem ya ki arngot ki brio ki bla subadon kiti hakane ka kam hakaba way la kem na Uttar Pradesh but way part na Indore Madhya Pradesh. Ya kanila pentikanado menteri rang ba ka jala ling ba san social media X haka steps ni ningkong haka social media menteri rang ba ulo ang bahapo news ngi ki PULIT Meghalaya kila laban pen I ya ka JINGTBIT jongki haka bantuat halor ka jingsha penyap jong raja. Uya thoru ba laingot ki brio ba day na Madhya Pradesh kila syakem bat ka kentay kala leit pyndem no yaladi wang ru ba ka jingtoket ban yokem sa yo weipat ka kam kadang ya chakaman. Menteri rang ba wai ru ka jingero ya ki PULIT ke jela halor kani ka jingjop ka bakrau ka bala kala long ka mat ka batanam ha haba laya kran habaro ka wegeri.